kakong elang power life nice nam kerta ya ka baka medyap jongka lalap nakawadu ya khaput ke snong nongra balaplang katkum ka Kyrwoh na ki Pulit aka arf fratrik ulber aja penrio ka bapente pang ka jingca jongka na du ka arf fratrik ulber aja penrio laom baka deiru ka Duna bor Pyrkhat katkum ka Kyrwoh aka tiga sengi bala pendaj lang ka dur jongka laom baka laja na du ka por sau bujien no pai sengi jongka arf fratrik ulber aja penrio na jakasa jongka hanong thamai henry ka jinglap ya ka medyap jongka kan rutrik wi yong aja penrio na ka tegwa duj haka bala thap ya ka berni plastik ke bahir ki bor Pulit klashim baka syak Pynïap berba BBXM IPS SP ke East Khas Hills District long bala dap itu yu brio bodang kti Pynïap ya Kadei ke Longkmie nalor kani ladan ru brio basa aka yeng hajan ka tegwa duj haka bawla ong bala don haka miet juk tayo bala dam uyos ngawe ya kechingon bread bau nang Pyrkhat baki dei ki bon bread nyut ya ka medyap juk Kadei ke Longkmie la ra shnei grams banle e ka postmortem Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam Duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya